Ya angu ublay ubala kerku bat yalam ingi hakipor baro. Ubala isnairo ban penyo ingi yakum kenekalan. Ya kabangin yo ya kaban syakri ban penon buram ya ka kerteng ka bakot ke jongu. Nakaliang jo ke jingseng samla ka balang presbyterian mauro. Ngi khot skop hai pi baro ki para bangit beet. Syakani ke jing syakri bat kerpang ye pi ki khon samla jong ka balang bat ki wei patru ki khon samla ban ya so lam bat ngi syakani ke jing syakri lengba jong ke YouTube channel jong ka balang. Tu blai unisnei un kerku ya kene ke jing syakri ke jong lengba jong ke kapor. Inalai akmat ublai ke jing tuai. Ublai ukpa jing ibah beneng ni ango ime kutrai namar ke jing elam ke jing dorengkat ke jong me ke jing im ke jong halaksngi. Trai bamhangi ango kerpang namar kene kapor hak bame penyo pat ingi sa yesin kene kalat. Bangin yo ia kaban syakri langi ke keteng ke baim ke jong me. Kerku da ke jing dorengkat ke jong me ko kerat. Ya ke benta baro ya ke bangin yo ban pendap kene kapor. Kan long da ke jing alam ke jong musim ko jong me hi. Long lemar kat ko trai naduk basedang hadu bawan ke jing syakri ke jongi. Ya IT sang diblai ke bron bor ke jong me. Sim yangi sngau ke jing tuai. Nama keteng jisungi pan. Amen. Mentapat ini syakri da ka bangi ruai ke jirwai ke nomor ka ba aspa khalepuar ke jirwai ke nomor ka ba aspa khalepuar haba atra ki kam jungmeng perkhat kan nu ngadap da jing lengo bakrau nga i ki klor ngau jing riu uperthat keleng sodong ka bor jongme ka pau barok sautli ki khot lembat ka khoras ke jingruai ka nomor ka ba aspa khalepuar mat hadien jong ke jingruai ngan sngopha ban kerpa di masta arkibor khasano ban yalam hak ban pulen ka tien ke jung play pat kum juro hak jing tuai. Haba atrai ki kam jong minga perkan kan nunga dam da jingling ngo bakrau nga iki klur nga so jing riu pertan keleng sau dong kabor jong me kapau men sim jonga tu ya ro ya utrai me long bakrau men sim jonga tu ya ro ya utrai me long bakrau abangayan ling bagi lau ba lau san nga so jing pa so tiang ki sem uding na clear ulum nga iki teki madan nga so ruki jing beler basu sing men sim jonga tu ya ro ya utrai me long bakrau men sim jonga tu ya ro ya utrai me long bakrau haba ublay lukun benut ban pa kani ban shem panglut ngam la menta hakading pna jingkit ka jonga uba usha uyam ban pelat paryanga men sim jonga tu ya ro ya utrai me long bakrau men sim jonga tu ya ro ya utrai
me long ba crow, me long ba crow. Onda utrai, on wan ha plenjing risa, ban le shayin, nang niya nga on shaw, ya ukangu, kaya rokan ya sawa, ngan pen benaru, bublay ulong ba crow, men sin jonga, to ya ro ya utrai, me long ba crow, me long ba crow, men sin jonga, to ya ro ya utrai, me long ba crow, me long ba crow. Chúa bangin ya let lang hoble he jing duai an puli ka tu ka ni na kitien ka khoi ka jong ya ka bangila ban shem na ka gospel Lucas ka long ka khat ar ka khat wa sau ter kitien ki ba ongkum ne nga ong ru happy ki lok jonga wat chap ting ya kita ki pa penyap no ya kamet bat ki bamdan ai nolor kata ba kila ban ne henrei nga maham ya phi ya no pen chap ting tu chap ting ya ta uba hadin ka ba ulo penyap udan kabor ban berat sadujok sisang ong happy tu syapting ken yauta tu ngin lang khmat blai jing duai ku kupa jing bam neng ni wan khmat jung mi trai kanika por ban aingu imi bamladan dekat bat ni hak sngi ki por balalen no baro adu kanika khlemat trai bang yo ban ya senglang kum ki banget ki jong mi bangin lingba kanika YouTube channel jong ka balang ni aingu imi atrai ba akum kini ki por tai wala ba hapadeng kijing pakhang namar kini kijing pangklam kapala sar kaleng ni perthai ndai niyo man kini kalat kini ki kor ki bor bamanta man syakri mi bat kepenuan ru ingi kijing sothu ba kanu kalong ba koridor man syakri mi kayi ka khoi kijong mi atrai ho ai bu nangi mentangi dap kijing syaptieng namar kini kijing pang pat kijing ja ki hakni ka perthai ki bahar kom ki nam sniu kijing kerdu handai ngi aingu ek tien ka khu jong mi ka ba mai ai ngi ka ba pen kan mau ngi ba ngim dei man chap tieng ki ni ki ai ke iru handai ngi dei man chap tieng tangi mi ublei em shisha bat atrai yangi ki sngi ki por rangwan ki em jongi bat atrai ngi kerpat imi dan rekap ngi kani ka por kijing syakri ki jongi nadu basang haduk buai no dan dekat atrai bagi nong isimenta ru baro kamtam eru bagi nong keren atrai ban same kuborktien buku jongi persat mensi memi atrai po jongi baka ke ka ban mi no nak sintur ka jongi kalong ka bawan nak khet ki jing isnei ka jongi dan dekat ngi kisingi ki por rangsa ma atrai ki ringkang jongi ki bubun sertap ki bangi kum yele ek jing em jongi mangi duai ngi pan kini baro kerteng Jesus Kristus. Amen. Kum ka jing seng samla jong ka balang mauro. Sisang ipin pau ka jong sungu yu blai. U blai lam yela ka jong ka jing seng samla. Lengba jong ki sengi bat ki snem ki blalej no baro. Bat menta ka snem arhajar arpau. Kalong ka snem ka bakerpang. Ka snem ka bansa jing kan mau ha ka history jong ka jing seng samla. Namar ngila kan jo menta syaka karta ka ba arsan snem. Kasnem arhajar arpau namar kata. Kadai kasnem jubili rupa jongi. Hoa jah kajing sisa. Ngilapan krek sibun ki program ban rakhe ya kene ka jubili. Rai namar kene ka klam. Ki babon ki program ngilha ban pensangit no shwa. Rangi don kajing karman ka baskham. Ba ublai hakapor berkaya ka babiang ka jong u. Usa penyo pat yangi. Ya kalat ya kabangin la ban pen urlong. Ya kini kijing temu kijongi. Bat kum sibenta jong kijing rakhe jubili jongi. Ni angu yu ublai. Bada kijing trilang bat kabalang. Kijing seng kentai. Kijing seng kena. Ngilayo banirap lem. Ya ki long yeng. Ki basyam jenjar. Lengba jong kini ke lockdown. Ipen pau kijing sungu.
ya kita baro ki bala Krisyan bat don bentah bat ngi kum ke jing seng samla ban le ai ya kum kini ki long yeng tu blai un kerku kerhai ya ke jing im ke jong phi mentapat ini yo sngo ya ke jing ruai kerpang ya ke baki khun samla jong ke balang ki lapen kre but hadin jong ke jing ruai ni su kemen bangidon hapring jungi ya iwei nakirang ba balang i Dr. LKG iban ai ya ka khubor jong ka kitin ublai hapring jungi lempa jong ke kapor ublai un kerku ya kidi kisamla habaki pen kre ya ke jing ruai bat kum juru ya syakri jong ublai ha ban sakhi bat ban phla ya ka kerteng ke jong u lemba jong ke kapor Shisha pa ublay ulong jonga walaki lagjong ka birthday ki yang amarwe uji sute eno dalele uya imbat menta udang yai trei Labun snem jing im ni yat menta ni mat ki jing kala ding ding sha jing sniu ba ding ding sha ka jing ha Henry ki jing kular jung u yang ni ki ai ker ku o kat no kat yang ka ker theng Jisu O ngatip ya ka jing shisha pa ublay ulong jonga walaki lok jong ka birthday ki yang amarwe uji sute eno dalele Uyay imbat menta udang yai trei Uyay imbat menta udang yai trei Nakabentaw burom ublay amen Tong yin lang ho blay jing duway au blay kupa jing yu ba bening Ngi aingu eme atrai kenrat namar kijing snake kijing dada kijing im kijongi Oi atrai kenrat ngi aingu bama ai ngi kenika lat sa sin pat Banginyo ablay kenrat banya syakri ka kerteng ka bakhu ka jome Abgi kun samla joka balang ablay kenrat kinyo nya syakri ringkat ablay kenrat Lingba ka YouTube Kabay lapan kre aji sukunrat. Tu isne atrai kenrat bagi ai baro atrai kenrat. Kibangin sengawa kan ika por atrai kenrat. Nolong berpencet bor do mensimu jome. Atrai kenrat ngada dua ngada kerpat mani isne. Men bendon kami syakri berit jome. Balang tanggung katendong atrai kenrat ni kapor. Tu ai abli kenrat bagin yo ika kubor ke bawan hina ka ket ke jing isne ke jome. Kren hangi atrai kenrat. Kren atrai kenrat in syashkor. Namar me melong ublehi. Ngi dua ingi khot kerpat kini baro. Haga kerteng ke badan bortam jong utrai bu unong penim jong Jesus Christ. Amen.
ki kun samla hakini ki sngi ki don hak jingling bat ki jing khuslai namar ki jing din jar ki baki yakan du hakini ki sngi lingba kani ka pandemic kabalawan lap kensan hakabau kunyang jing pang covid-19 ulau walam yaka klam bat ka jing yap tem haka perthei hi barok kawai ki samla hakini ki sngi la palat yeshi pau hajar ngut ki lawan pai shaki jela ke jongki hoi da shi shabun naki ki don hala ke jongki jing trei ki jing kta shaki jaka ki bajingai rei namar ka jing long jong ka jing man jo ka perthei haka bakani khlam kala sar bat balapan sange yaki jaka trei ki jongki bat ki jing trei ki jing kta ki jongki kilawa hapan wan pai no shala ki jong ki yeng ki sem hapan ki jing ki babon ki baki yakan du lingba ki ni ki tayo ki benai ki balait no hoi da shi sharu ki khon samla ki badon hang ni ringkat bat ngiru ki shem ki bon ki jing hakaba ki hapan sange no ru ki babon ki jakat trei hakba ki don bon na ki hagini ki sngi ki long ki jing trei ki balait hagi jing trei contract kibal habak don ke jing pen sange kimyo syuru ya ka balas ngi ke jongki ho haita shisharu bon hajar ngut ki khna bon phau hajar ngut kala khta ya ka jing pule ke jongki si bon ki kiling alanu kinyo apat ban pelong ban pan pendep iki examen ki jongki ki blayan tang siteng ho da shisharu ki don ki tupat ki blawan phai no but ki mat ikita ki jing ki jongki hakabak ya ka pule ka dangle ka jongki la pen ki eryong hawat ki yai up lano pat bakin yo ban lit phai syaki chaka ki baki pule utrai uba ubulai utip ikini ki baro bara pedeng kini ki baro ki khon samla ki jongi ki yai up khmi lenti ki baro ba kin long ki ba bet ki ba yat renti hoi ru bakin yo ka jing pen khia ka ba pura yo ne nyang jing pang komta hakini ki jing ya kendu ka pen thlot ka pen swai ya ka jing long jing em ka jong ki ba hakini ki sngi henry hapdeng kini ki baro ka kten ka jong oblei ka pen kan mau yangi ya ki kenten ki ba u jisu hu lo ong doan hanga pi baro kiba thak bat kiba khia ka jingkit dengan penjam ya pi kabala syem naga gospel ka jong Matias kalandong ka bakhat we bat ka khot ka ba arpu pra kalong ka jingkhot yangi ang baro hakani ka janit ka jingkhot ka bangi yo snow bau try bau nong penem jungi uang to one. Come unto me, ong u Jisu. Kalong ke jingkot, yanga bat yapi. Nawar udip, yaki baro. Ketin ke jong belehi ke ong. Bai wei sim enam hap, klem ke jingtip ke jong belehi. Kat nutam, hakum ke ni, ke jing ya kendu, ke lanat baka pertehi baro, kawai ke ya kendu. Ban ngangai scam ru. Maka ni ke baro kan sakut no hakawai ke sngi. Hoi kum ki khon samla. Pi perkat ya kala syai kala si sngi ke jong pi. Pi don hap pedeng jong ke jing yale. Henry to ngenek show Jisu. Namar u Jisu. Wai yangi ya kini ke jingkermen ning bakani ke dekot. Ong to one hanga pi baro. One hanga pi baro. Utip yagi jing utip yagi jing ya kendu jong pi. Utip yagi jing in mensim ke jong pi. La ka long ha ke jing pule ke jong pi. La ki long ha ke jing turai ke jing kta ke jong pi. La ki yedai ha ki no ki benta bat hoi ru yagi ba bon ba ki khon samla ki ba trang banyo ban rung biang syaka yeng ke jong ubelai. Ubelai uyo i bat utip.
Batunget bahaka ya ka babiang. Utrai ba unong penem jongi. Ubalong unong penem uba kraubor. Ubalong unong penem uba kraubor. Pen la ka jong ka bor. Namar ublay jongi. Ulong ublay uba kraubor. Ka shiti baningkong u Petrus. Kalenong ka basan. Kadekot ka bandri ko ong. To ngin let syau. Da ka bapendam red. Yaladi hakikti kiba kraubor ki jong ublay. Kakhat lagi. Tang bangin net syau. Namaru Jisu ulong unong penkia. Henry ngin let syau. Da ka bapenret yaladi. Ngin kletno i jinglong berim ke jong i baro. Ngin eno syadien ye gitu ki ai baro. Ki bakani ka pertai ka terwa. Bakani ka pertai ka terwa yang i tangi ki ai ki balong sipor. Ho da shisha. Ngin ha ke jinglong meng. Ha ke jinglong sarong. Kani kalong ka por bangin pendam red yaladi. Bangin let ban penret yaladi. Hakikti ke badonbor ke jong boleh. Ke gospel ke jong Markus, ke lenong ke basau, ke dekat lai pusan haduk sau puwe, ke yatu syai yangi, syapang ke jing krau bor ke jong boleh. Hakapa ulah penjajai, ya ke eryong. Ni baro, ni tip. Ya ke ni ke jing yatu kana, hakapa lapen ki eryong haka juriau. Padu Jisu udan hakata kalieng. Re udan hatrai jong kalieng bat uyok cia lengai. Bat kani ka jingki eryong kabalong kum ka pandemik. Ha da shisha kalapan ir kalapan shepting yegi senran ki jong u. Anggak tin ka jong blai haduk bakata ka lieng kal ja saban ngam. Bat kila let ban kersiu tia yau Jisu. Abau Jisu ula ke ula penjai-jai ya kata ke eryong. Ni dana kini ki por. Por ibakan ke eryong. Ka pe kertep ya ka pertehi barok kowe. Lingba unu kenyang jingpang. Hakaba shibon laki mensim kila doe. Badaki pau-pau langut kalayok pan bat yu ni kenyang jingpang. Oh, ta shisha ka longkum kata ka bangi dan hakata ka lieng. Henry ka jingkeli ka long. Hato Jisu udan rengkat bat ngimo hakata ka lieng. Hato manga mat pi ngidon rengkat mo bar u Jisu apa ka lieng. Ningi don haka weipat ka lieng juga ni ka pertei. Kecingkeli kalong baga khat yang IP baladangi don ringkat bat u Jisu hakata ka lieng buka bu Jisu udon ngin om dei ban snow shepting namar unri un ger un dayangi ngangai skemru abang akuran kan ni kapor ki babon ngut ki badon kan ni kapor ki basngap ikani abang bi paidin pio I ya ka kti ka badon bor ka jong oblei ubayaya daya pi hadu kani kesngi. Namar kata to what shifting ong utrai. But kabadon kam kalong bangin pensan ya kejinget kejungi. Tungit skemu pilapan ong ngila ap kami lenti. Haki arpu wai teliki sngi kibla yo ka lockdown kameningkong. La beteng ya ka lockdown ka baar. La beteng syuk ya ka balai bat ka basau. Henry ngem yo ya kata ka jingkela penban. Kidang bon ki jing bertuen. Kidang bon kini ki jingja. Kiba pen sir mensim ingi. Hakaba ong. Wala tau ba kani ka ri ka jongi. Kanyo mat. Kung ba katsan teliki hajar teliki kis. Shisngi nadok ka katsan telik ubanay June. Henry kata kamday ban peno mensim ke jongi. Henry nginang yai pen scam ya ke jinget ke jongi ho Jesus Christ. Bat ai bakata ke jinget ke jongi.
Kalong kata ke jengen hakabang ngi don ringkat bat u Jisu hakaling. Barabau Jisu un ke hakaya ka babiang un penjai-jai ya kani ke eryong. Barabau penjai-jai ya kani ke eryong. Kanlong jai-jai bat hakata kapor manga bat pi ngin ken mau ya ke ka bangilai kendu bat kam tam ngin yo ya ka kti ka badon bor ke jo u ko molo ong ka bastang tuan hanga pi baro kiba kya bat batat dengan penjam ya pi syusuk ke kting ke jong bulai ko ong bread halor jong u ya ki jingkus lai jong pi baro iwei Petrus la nong ka basan ke dekat ke banyo bread halor jong u cast upon him kaba peni de shisha bau Jisu ulong bakloi namal unu ublei ubang ying nget ulong ublei jong ke jing it baru lapan pau ya kata ke jing it ke jong u halor ke ding pernah wong to bread ya ke jing ku slai jong pi baro pat un ket kita ke jing ku slai hot da shisha ya baro ki pap ki jongi ula ket halor ka ding pernah ula yangi bat udang yai yangi pangas ngawa ka ni kesngi u khot yang ya pi bangin pet syaka ding pernah ka jong u Jisu pet syaka ding pernah ka jong u Jisu o laringi bu ya ka jing mut ka jing perkhat ka jongi Basyua bangin lagi tungin shim ya ka kot sada marway shimet ngin tho ya ki jing tolot ki jongi ngin tho ya ki jing kuslai ki jongi ngin tho ya ki jing angnut ki jongi ngin tho ya barok ki jingling a ki jongi ngin tho lot ya ki pop ki jongi baro bad ya kita ki got wan ra hak try jong ka ding pna sa ye gitu baro iwei pai wei dengi bat peni ikat no ka jing ke jong utrai ba unong penim jung Jisu Kris ka ba ula get halor ka ni halor ka ding pna pat namar kata wong bread lot ye ke baro pat uhi un get ya kita ki jing slai namar kata nginom long ki badu jingkermen penban ngin long ki ba yayaro ngin long ki ba slur ngin ya saprang namar kes nam ke jong Jisu kapen khya yingi neki ye baro ki jing sneu joga ni ka perthai neki ye ki knyang jing pang joga ni ka perthai neki ye baro ki ba pentrot bagi ben swai ye ki jing em ki jongi namar ulap palat yingi nam taki ye baro oh, ada pedang kijing telot kijengi, uyai khot jengi, uyai khot ba uyai perta uang, tuan sanga. Kaktiin kejong belai kaong, tunginya brand no, na kita kijing le jong kijing dum, batungin kieng no, ia kiatiar kijing syai. Siki room kelenong kabak halai kada khot kabak hat kabak khot ini om tang bangin brand no kita gijing slai bagi pop jingi baro Henry bangin king ya tiar kijing syai bangin long mangi ki nong pla kani ka perthai baka perthai kanyo ya ka dor ka babhabri ko jong u Jisu ya ka burom ko jong u lingba ki jing em ki jingi ka khot yang ka khot ya pi ki kon samla jong ka balang bat baro ki bayo snow lingba ka ni ki YouTube ba u Jisu u khot bat unang yai khot yangi namar u yangi namar kata ko kon samla wadu jingkermen ki ai baro oh unu snem un ya ki we ki snem ki nang ya Rekan mau bau try bau nong penem jong pi utip
ya ke jing ya lenti ke jong pi bat u yai don ringkat bat pi wan xiao jisu ulong ke juba jong pi u blei nak mentak ke buram ke jong amen dong ini pendam lang u blei ha ke jing doai nyai ngu me a blei kan rahat namar ke jing ke jong Ni aingu me ablei kan rat namar melong oblei uba krau. Oblei ubam tau ablei kan rat iki jing telat ki jongi. Kum ki kon samla atrai kan rat ni wan ban demret akhmat jomi. Ni ngau ablei kan rat ya ka jing khat ki jomi. Moang tuan hanga pi baro ki bakya. Tuan pi baro ki ba syam ki jing ki jing sitam. Tuan pi baro ki ba dap ta ki jing kuslai. To bread ikita ki baro. Namar atrai kenrat. Mehi ablei kenrat melekular. Ban ketno yekini baro. Baratrai kenrat tu isne. Tu yai don ringkat atrai kenrat ban ngiki kon samla. Oh, ablei kenrat bangin yan ablei kenrat akan ika perthai. Ngin yan atrai kenrat daga jing slur. Ngin yan atrai kenrat daga jing kermen. Ngin yan ru atrai kenrat daga jing syapting yami. Namar melong oblei ubakra bad oblei ubadap jing iet. Yarap yangi ai bangin snow ya ka surga keting ke jami. Ni pan ni dem kini paro haka kerteng Yesus Kristus. Amen. Ni penpau ke sungu ye Dr. LKG. I blawan ra ye kene ka kubor ka ba ai mensem yang ikum ki khon samla. Ha pedeng kene ka jinglong jingman jong kini ki sngi ki ba menta. Ka ba khot ingi bangin bread lut ya ki jing jong ka jing em. Tang hau Yesus Kristus ubalong utrai jongi. Ubalakular mandon rengkat bat ngi hagipor baro. Ni ai kublairu ya ki samla ki bla ai tu ki jirwai ka bakerpang ki jongki. To pinang ye syakri ublai lengba ki sab ki talan ki ba ulapan kop hapi. Ni ai kublairu ya baro ki bla shim benta. Nadu inung pula sedang bat duai. Inung yelam jirwai. Inung tem bat ya baro ki badan ka benta hak ban penbit penbiang. Ya kini kijing syakri kijungi lengba jong kene kapor. In penwai no ya kene kijing syakri. Da ka bangini so lang berwai ya ka number jirwai ka bahan rus pa lepway. Ka jirwai ka bahan rus pa lepway. Sipai ukres ka kamenta ka dawa. Utrai ngi baro bantrai ulapha. Ka balang bantai kerteng jung uban pla haperthai badum dap jing thala. Baro light ligi dekat lembat ka khoras ke jingruai ke number ka bahan rus pa lepway. Bat hadin jo kena ke jirwai ngas ngubha ban kerpat sesisen yi inong kren yi Dr. LKG ban pelat yangi da ke jing kerku penwai. Sipai ukres ka kaminta ka dawa Utrai yangi baro bantrai ulapa Kabalang bantai kerteng jong uban pla Hapertai badum nap jing kala Tungin persang Yaki kam ki bakrau na ka benta ublay tuk mi lenti Yaki kular ki bakrau na uhi Sipai ukres ka gospel ki leg ben bla Shaki jai ben ribana popkin pai no Jing suk ban ai ha per thai dap jing kela Dei tang hu ji su jing em kan yo
tungin persang yaki kam ki bakraw na kabenta ublay tukmi lenti yaki kular ki bakraw na uhin namar upres bat kabalang yang minta kat bapor kadang don wat angin buteng tungin ino ka pertai bat jing sngopa kijing e baro utrai unwen tungin persang yaki kam ki bakraw na kabenta ublay tukmi lenti yaki kular ki bakraw na uhi Barakabu waino ni aingu me atrai kenrat. Namar ka jing syakri ka bang iyo lingba ka ni ka janmet. Tuai abalay kenrat. Bauman sim ujome. Un kren hangi iwe pa iwe. In sngaw tu abalay kenrat. Bame malong ublay uba crowbor. Ublay uba dap da ka jing it ba ka jing isnay. Bat uba yay kot yangi haki por baro ki jing em ki jingi. Para terai kenran syua bangin waino to hai rupa ka jing ai ka badap biang dap kar hai jong utrai jong Jesus Christ. Ka jing it ba ka jong blai kupa na bam jukut shat bor ka jing lam ka jing ngan jo men sim ko. To ai kini ka jing ker khu lai we kin da shong sa ringkat ba ka jing seng samla ling ba ka ni ka por oh ka jing rakhi ka jongki ya ka ni ka silver jubilee hoi kena syangsa rengkat bekejing seng samla hang ne bakeleng saudang kepertai menta do hala kertahiru amen.